Paralok, kumba phi la ïohi ha ka notice ha ka jingïakob khwai dohkha ha ka 15 tarik kaban long ha Manai Rangshken, kaba dei ha ka 15 tarik ka sngi Independence Day. Kumba la ïohi ha ka notice ba yn theh dohkha thymmai 2 ton. Te mynta ka sngi saw tylli ki kali kiba la wan ban kit dohkha ban theh ha kane ka pung. Bad katba phi dang peit ïa kane ka video ka jingtheh dohkha, sngap ïa ki jingpyntip kumba la thoh ha kane ka notice. Kumjuh ruh wat klet ban peit lashai janmiet ka sngi ba ar. Ngan sa pyni ïa ka video theh dohkha ha kawei pat ka pung kaban sa pynïalehkai ha kajuh ka sngi, ka sngi Independence Day. Bad kane ka jingïalehkai ka dei kaba kham hit ha kaba kham bun ki lak ha kane ka jingïalehkai ban ha kane ka pung kaba phi ïohi mynta. Ka jingïakob khwai dohkha ha ka sngi Independence Day kaban long ha Manai ha Rangshken, ha kaba ka first prize kan dei haduh 10 lak bad kin don haduh 10 tylli ki lak. Bad kan don ruh ka lucky draw ha kaba tang ha ka dor 250 shi tiket bad ka first prize kan dei haduh 10 lak bad kan don haduh phra tylli ki lak. Ïa kane ka jingïakob khwai dohkha yn pynïaid da i Bah R. Syiemlieh, K. Lyngkhoi, Kynjai W. Marngar ryngkat bad ki paralok. Bad ka jaka ka dei ha ka pung jong i Bah K. Lyngkhoi kaba dei ha Manai ha Rangshken ha East Khasi Hills District. Ka tarik ban phah khwai kan dei ha ka 15 tarik bnai ba phra 2026, ka dei ha ka sngi Independence Day. Bad ka por kan long ha ka por 9 shiteng mynstep bad kan kut ha ka por 10 shiteng janmiet. Bad ka tiket kan long 1000 shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ki prize na ka bynta ki nongjop ha katei ka jingïakob khwai ki long kumne. Ka kyrdan kaba nyngkong 10 lak, nangta ka kyrdan kaba ar 3 lak, bad ka kyrdan kaba lai 1 lak, ba saw ruh 1 lak, ba san ruh 1 lak, hynriew 1 lak, hynñiew 1 lak, haduh ka kyrdan kaba 10 phin dang ïoh ïa ka prize kaba 1 lak tyngka. Bad ha ka kyrdan kaba 11 20,000, bad ka kyrdan kaba 12 10,000. Bad ym dei tang katta, hynrei nalor kine ki prize ba la buh haneng, kin don ruh ki consolation prize kiba 4000 4000 haduh 20 tylli. Bad yn pynlong ïa ka jingkhwai ha baroh hynriew tylli ki pung. Yn sam shuwa da u temporary sticker ha ka 14 tarik bnai ba phra ha ka por 11 baje shiteng mynstep. Bad kin sa ai por 1 kynta ban weng ïa u sticker temporary ha shuwa ban sdang ka jingkhwai. Bad kumba ju long ha kiwei ki notice, lada ki paralok rawon ki pynkheiñ ïa ka por sdang khwai, na ka liang jong ki nongpynïaid kin sam noh mar shiteng ka bai tiket. Bad ka jingkhwai kan long kaba khlem prize. Ym shah ïa kiba nabar ba kin wan disha lane dija, u khwai, ki soh, ki biri, ki sikret bad ki mar pynbuaid. Yn shah tang ïa ki nongdie wieh, ki khñiang bad ki tiar khwai. Bad yn theh dohkha thymmai 2 ton ha ka 3 tarik bnai ba phra 2026 ha ka por mynstep. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por. Bad lada don kino kino ki jingkwah jingtip, sngewbha sa phone ha kine ki number: 9378051402. Nangta 8416079154. Nangta 9366337538. Nangta 8732011134. Nangta 88372773. Nalor katei ka jingkhwai kan don ruh ka lucky draw bad yn pynïalehkai ïa ka lucky draw ha ka por 3 baje janmiet. Bad ka tiket kan long 250 shi tiket bad 502 tylli. Bad ki prize na ka bynta kane ka lucky draw, ka first prize kan dei da ka Bolero brand new lane da ka pisa 10 lak. Nangta ka second prize kan dei da ka brand new Celerio. lane da ka pisa 5 lak. Nangta ka third prize kan dei da ka brand new Alto K10 VXI top lane da ka pisa 4,50,000. Bad kaba saw kan dei da ka brand new Alto K10 LXI lane da ka pisa 4 lak. Nangta kaba san da ka brand new Alto K10 lane da ka pisa 3 lak 50. Nangta kaba hynriew kan dei da ka Bolero pick up kaba rim lane da ka pisa 3 lak. Nangta kaba hynñiew da ka Alto K10 kaba rim lane da ka pisa 2 lak. Bad kaba phra kan dei da ka brand new scooty lane da ka pisa 1 lak. Kena tarik bim ta. 3 tarik mo. Pynkwai hapoh Raskien. 15 tarik ha Independent. Thiah doh mynta ka sngi. 3 tarik. 16, lai wut. Bun ruh, weh. ঠিক আছে, তখন এবার দেখি একবার। 56, lai. Ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew. 12. 15. Haba ring je phai, ring je phai. Sehingga, eh? Ring phai. Te la wan thep 16. 16. 16. Wei. Ar. Lai. Saw. San. Hynriew. Hynñiew. Phra. Khyndai. 10 tylli. Hangtei san tylli, hangtei 10 tylli. 16.